Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ki san tylli ki seng bhalang ki kynthup ïa ka HYC, HANM, CORP, EJNC bad JSM ki la leh pyrshah ïa ka hukum ka DC ba la ai jingbit da ka sorkar jylla lyngba ka DC East Khasi Hills District. U nongïalam ka Save Hynñiewtrep Mission u Bah Roykupar Synrem u ïathuh ba lei yn tieng khawpud ïa ka CrPC 144 kaba la pynjari da ka DC por shiteng. Ka DC ka dei tang ka nongtrei na ka shakri sorkar bad jong ki paidbah, pynsngew u Bah Roykupar Synrem. Na ka liang ki bor bad ki pulit ki la pynsngewthuh ba la pynjari ïa ka Section 144 CrPC bad la mana pyrshah ban lum palat ïa ka san ngut, hynrei ki nongïalam seng bhalang ki la pynpaw ba ka jingmih ka jong ki ka dei ban dawa ïa ka hok bad ban ïakynduh ïa ki myntri sorkar, ym ban thaw ïa kano kano ka jingkulmar. Hadien katto katne por, ki san ngut ki nongïalam jong ka HYC, HANM, CORP, EJNC bad JSM ki la leit ban ïakynduh ïa u Myntri Kam Pohïing ka jylla ban pynsngew ïa ki mat jingdawa jong ki. Sha ka jingtei ïa kawei na ka ïew kaba la paw bha hapoh Ri Lum Jaiñtia, ka Ïawmusiang, ngi ïohi ba kane ka jingtei ka sahteng na ki por sha ki por. Ngi tip ba ka Ïawmusiang naduh 2016 kane ka issue ka sah pending. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ki nongmihkhmat napoh Ri Lum Jaiñtia ki kular ïa kita ki smart city, ki kular ïa kita ki model town. Hynrei ïa kaei kaba dang sahteng ki la ïeh khunswet. Lada ngi phai sha ka jingkyrduh kam kyrduh jam, balei kaba pynlong ïa ki khun samla ban ngop ha ki jingdih kiba pher bapher, ka dei ka jingkyrduh kam. Ngim dei ban ap tang ïa ka jingtrei sorkar. Hynrei lada ngi phai sha kino kino ki bynta, ngi la shah ïuroit bad ka hok ka jong ngi ka la shah knieh ha uta u dkhar ïong, u dkhar lieh. Lada ngi phai hapoh Ri Lum Jaiñtia, khamtam hapoh East Jaiñtia, ngi don haduh phra khyndai tylli kita ki cement factories lane ki cement plant. Hynrei ngi sngewsih ban ïohi ba ki paradoh parasnam jong ngi ki long tang kum ki chowkidar lane tang kum ki staff. Lada ngi phai sha ki lain, sha ki kam kiba dei bad kine ki kyrdan kiba kham heh, ngi sngewsih ban ïohi ba la knieh lut da kine ki bar jylla. Te ngi na ka liang ka EJNC bad ka JSM ngin pynthikna ba hapoh Ri Lum Jaiñtia ngin pynkhlaiñ ïa ka Save Hynñiewtrep Mission bad ngin khynra ïa ki bar jylla. Tang na kine ki kyntien khyndiat, shuwa ba ngan pynkut nga ong ban eh rngiew ka ri bad ka jaitbynriew, ban eh rngiew ka pateng ka ban sa wan. Tiar cha. Nangne shakhmat ngin nang pynjur shuh shuh ïa ki jingïakhih ki jong ngi ha ki shnong ki thaw, ha ki district bad ha ki jaka bapher bapher. Kane ka dei ka jingsdang bad ka jingpyntip ïa ka sorkar ba la ïalam da u Conrad Sangma ba ka jaitbynriew Hynñiewtrep kan ym bit shuh ïa ki jingkular bad ki jingpynbeit ki jong phi. Ngi kwah ban ïohi ïa ki kam. Ka jah shaei ka resolution jong ka ILP? Ka jah shaei ka resolution jong ka ktien Khasi? Balei ym pynshitom ïa kito ki pulit bad ki briew kiba don kti ban pynïap ïa i Bah Che? Balei ba ka job reservation policy ka noh shiliang? Jah aïu ïa ki kam bamsap? Ngi la ïohi ka jingkhyllem jong u dum. Ngi la ïohi ïa ka jingbamsap lyngba ka Saubhagya scheme. Ngi la ïohi ïa ka jingbamsap lyngba ka smart meter. Ngi la ïohi ïa ka jingbamsap wat ïa u khaw uba dei ban ai sha ki baduk basuk, sha ki khynnah skul. Jah aïu ïa kine ki kam bamsap baroh khoit? Ngi kwah ban buh jingkylli ha khmat jong kane ka sorkar. Balei ki khun samla ki jong ngi ki sat ki tyrha namar ba ym don kam don jam? Ngi kwah ban ïoh ïa ka jubab bad ïa ka jingpynïakam na ka liang jong ka sorkar ba ka dei ban thung kam kloi kloi ïa ki post kiba lait. Bad ym dei tang kata, ki dei ban wanrah ïa ka policy ba ki khun samla ki jong ngi ki dei ban ïoh kam ha ki industries, ha ki company bapher bapher. Namar bun u briew ba nabar u shu wan tang ban kjit ïa ka spah na ka ri, ka dud bad ka ngap ka jong ngi. Hynrei ngi ki khun samla ngim ïoh kam ïoh jam.